Ha kajing sya pen phaidin ka bakrau na ka benta kajing sneu jong kajing yadai hapdeng ka Pakistan bat ka Afghanistan ka sarkar Taliban ka basencar ya ka taigari kala pensitom ya ka Islamabad bat ya ka tanat sipai jong ka Pakistan namar ba ki pendon kam da ka klien ba penyelek ma persya ya ka Kabul bat keno ya kari na ka benta ka wei pa ka wei kajing dia basneusi ka bajia ha Pakistan ha kajing kren u sabi hula mujahid ubadai u spokesperson jong ke sarkar Taliban ha Afghanistan ul penremjur ya kinong ilam reupat ba bat kisipai jong ke Pakistan namar ba ki penmi ya kijingkren penkhi win persya ya ke Kabul bat ula banjur ba ke Pakistan kadai ban sangeno bat keno ya ke ri jong u na ke benta kino ki kam thombot jong ki leno u muhajid ulama ham ba kijingkren kibalong kum katma na kinong ilam ka Pakistan kinang pensniu syuk ya ke jing yadai hapdeng ka Pakistan bat ka Afghanistan bat kan penlong ya ke Kabul ban syem jing ban te lakam ya ke kenhun lekno Tehrik Taliban Pakistan TTP kabalale bonteli ki jing thombor ya ki sipai Pakistan hakine ki khendit banai bal adem ka ketin thma jong ki he sarkar Pakistan kan pensniu ya ke jing yadai hapdeng ki atli kiri ki nong yelam Pakistan ki dai banwat ya kilat langba ka jing Ukraine ha ka jaka ban penmi ya ki ketin ki basir khai bat penmi ya ka jing ne bat khot ya ka jing le sipai ulong u nong aktin jong ka Taliban ul kedeu ba ki kam le no kim dai setia ki jing jia bat mai ha Pakistan bat ka Islamabad kadai ban sim ya ki senjam ki batang ban te lakam ya ki tai ki jing jia ha ka jaka ban kedeu ti ya ka Kabul ulakan turu ya ke Pakistan bahkan yasam ya ke jingtip bat ke Afghanistan ban yarab ban yakun persya ya ke jing berngem jong kileno ngi kersan ya ke jing sok hanrei ke Pakistan kam i kumba ka don jing sneu tenat ulong balai ka Taliban ka maham ya kinong yalam ka Pakistan ka bakhampau hakmat kalong ba kani ka jing entho jong ka Taliban na Afghanistan kalong hadirin badangsien u menteri rang badu ka ri Pakistan u Shehbaz Sharif ula berngem ban wengno ya ke jing yadai bat ke Afghanistan lada ki Taliban na Afghanistan kidang yai peteng ya ke jing keno ba kersan ya ke TTP u Sharif ula maham ba ke sarkar Taliban ka don kam ban jit hapdeng ban kersan ya ke TTP lani ban don ke jing yadai kabajan bat ke Islamabad ka Taliban na Afghanistan ka don ke jing yakan at bat ke Islamabad namar ka jing jong kinong pitwir na Afghanistan bat ke jing mi biang jong ka Tehrik Taliban Pakistan TTP ka kenhun lekno ka bakit khli ya ki kato katni ki kam thombor basir khaitam ha Pakistan ka Pakistan ka keno ba ka kenhun Taliban Afghanistan ka bala shimti ya ka bor ha Afghanistan ha usnam arjar arpewai hadin ba ka US ka lakan riano ka kersan ya ka kenhun TTP ka baju penlong ya ki kam thombor ya ki sipai jong ka Pakistan ha ki jalla Khyber Pakhtunkhwa bat Balochistan